Council, Shillong Circle, mynta ka sngi ngi wan ban kynduh ïa i Chief Engineer jong ka PHE. Haba ïadei bad ka jingeh jong ki nongshong shnong, paidbah nongshong shnong hapoh thaiñ Nongkseh. Kawei na ki mat kaba ngi kren mynta ka dei halor ka jingtrei torti ïa ka project um JJM hapoh Wah Nongkseh. Ha kaba na ka liang jong ka seng mynshuwa ngi la buh jingthoh. Snem 2024 ngi la ïa buh jingthoh ha i Executive Engineer. Haba ïadei bad ka jingbym don um trei thikna ïa ka project, ka jingteh ki paip kiba rit bad khamtam lei lei kaei kaba ngi sngewkhia ka long ba ka project hapoh Wah Nongkseh la dep shna, la dep teh ïa ki paip, la dep pynbiang ïa ki paip lei lei, haduh mynta ruh kam don um. Balei kam don um, ka daw ka long ba na ka liang ka PHE haduh mynta ruh kam lah ban shna ïa ka dam. Te ka top kaba shu don haduh mynta naduh u snem 2023 ma la trei ïa ka project, haduh mynta ruh ka top kam shu don um. Ka dei ka wanrah ka jingeh kaba khraw haduh katta, khamtam ïa ki nongshong shnong hapoh Wah Nongkseh. Na kata ka daw ngi la kyrpad ïa i CE ban wad khlad kynti ban pynïoh da ka scheme, da ka project ban tei ïa ka dam hapoh shnong Nongkseh. U dei u Lyngdoh Rap. Ngim tip ïa ka daw, kaei ka daw u kwah ban shna ha ka jaka kaba mon la jong. Hynrei kata ka jaka kaba u shna, u mut ban shna u Lyngdoh Rap ka long ba ka ïasyndah, mar syndah bad ka jaka thang briew. Te ngi paidbah nongshong shnong jong ka Lad Nongkseh ngim kwah ban shna mar syndah bad thang briew. At least kham jngai kham biang. Te halor kata ka bynta u long pynmit ïa ka, ban khang ïa kata ban shna ïa ka. Te kaei kaba ngi sngewbha ban khia hangne ka long ba ki project hapoh ka thaiñ Nongkseh hi baroh kawei naduh ka Wah Nongkseh, kum nuksa kum ka PHE, ka Water Resource. Baroh kine lada na ka liang ka office ka pynsngap ïa kiwei ki ar kiba pyrkhat tang mynta jingmyntoi la jong, ka wanrah ka jingeh kaba khraw. Nuksa kumba long kane ka project jong ka Water Resource. Kane project jong ka Water Resource hapoh ka shnong Wah Nongkseh ka long 90 plus fail project. Mut ba ka don ka project, kata ka project ba sah um sha jaka riap, hynrei ba ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Wah Nongkseh hi kim ïoh um. Balei? Namar ba kata ka project ba shna da ka mynta kam don ka jingïasyllok lane kam don ka jingconsult bad ki paidbah nongshong shnong. Nangta da ka fail ka project hapoh Wah Nongkseh ruh kumba ka long mynta. La shna la ïa ki pipeline, la shna ïa ka top, hynrei ka tyllong kam don. Te mynta la shna kai ïa ka project. Te lada kam don ka jingïasuk jingmut lane kam don ka jingpynbeit bad ki paidbah nongshong shnong, la shu sngap noh ïa u A, la shu sngap noh ïa u B, tang na mynta ba ïoh trei, lane ba trei da kita ki A ne ki B, mut haba khatduh kum duh nong paidbah. Na kata ka daw na liang ka seng ngim kwah ba kan poi uta u pud, ngi kwah ba kano kano project kaba wanrah na mynta ban bha paidbah, u dei ban ïoh ka jingmyntoi. Kata ka long ka khubor ba shai kaba ngi kren ban chim ïa.